Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kakong Ampareen lingdo kabadek MLA na East Shong constituency kabadek kakertong bayakon yak election MP baladab kalaong baka Shong haka Jingtyrwa tiket NPP Henry haduk menta ompat dan kajing yakran habekran shabar ka ying dorbar kakong Ampareen kalayat ho baban yakon election kidan shibun ki Jingtyrwa Henry Lada don ka Jingtyrwa ka habban yakran yagi nong kershan bat ki bah ying ru Kani kejinakran berkakong Ampareen ke hadian bagi Shuki MP Lok Sabha Shillong constituency. Kalau tili hadian kejing kelat no Dr. Ricky Singkon ubajob nakaseng VPP. Nakaliang kejong nga ngampat la pangan kredsyai halor kani kapang na marba. Ya kata kajing khot ne yawer banyele ya kanu ka election kam Shong hanga ka Shong ha ka political party ka Jingtyrwa ya kata ka tiket sya kita ki prospective candidates dia kum bakalong menta pat don kanu ka jing ya kren but nai bangan bun ketin ya kani ka kam na marba kadon ka procedure ya ki aka baro but gin saya kendo lada kawan kum kata ka Jingtyrwa ndre kum bakalong menta pat don Jingtyrwa pat don bakren pat don kanu ko official communication Sesuatu bah kita kuat kan ada belum kita. Kamday kata ka jingkwa ne ka jingbamkwa. Ngataray bantunju yele election yakin nong snong kamday ka kam kabasuk. Ki batunju ru ki hap ya pikir bha ubasya tunju ru uhap pikir bha. Ti kum bakalong menta kum kane ko ngampat julap aka jingim ko jonga bahkan poi kum kata ka jingkeli yang aru. Namar kane ka situation kalong extraordinary ai kanu komen rei piru nai shim kanu ka jing mudur ap ndalaya khana dalaya kren hai tai por mandala long kapala pun kre min saya khana sakmani kane ka Subuh udah minta keteng dia loin yang berbalik. ngamla ru ban syukuren kuta namar ki babun ki procedures ki pangaham ya lembah ngamdei ke kertong ke bamarway ngadon ke blok ngamdei ke priyo ke Shong marway ngadon ke family ngamdei ru ke priyo ke ba kwa than iki ndrei haba kapoi ke khet bangin ya rai ngahap shim ya ke jingrai solonsa ngamla bangan syuyat lan na kinong snong jong ka constituency la jong kisngo kumno at least ngidei banya kren ya wer lang banya songtho ikni ka kam but haka bakat do hi haka election MP ka baladep ru ngayo tang kumbaar banai Shiteng ban kre ya ka election mentale le titip ka banlong lanu ka banlong kumno ngim na bantip Kalayak tengku pat kapor jong ka jing pengkre jong ka election arjar arkupra jong ka MLA la jong but hato ngadon ne ya kata ka luxury of time manganle kita ki berkhot ngamla banmi madan marway ngahap ban shim ya ka jing ya smuthu lang jong ki babun kita ibayarap yang hakane ka jing long ya lam jong ha ka